Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Anton. Kumba 300 ngut ki nongtrei jong ka Mawmluh Cherra Cement Limited, MCCL, ki im ha ka jingkordit namar ka hok ban im la shah knieh noh bad long kumba la tep im bad met bad mynsiem. Namar ka khubor khang khyrdep ïa ka karkhana pynmih dewbilat jong ka Mawmluh Cherra Cement Limited. Ki nongtrei jong ka Mawmluh Cherra Cement Limited, MCCL, ki la pynpaw ba ki dang sah ha ka lyngngoh hadien jong ka jinglum ïalang kaba kyrkieh jong ka union ha ophis treikam kaba don ha Mawmluh hi, mynta ha ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2024. U Bah Shanlang Diengdoh, u President, utei u rangbah u pynpaw ka jingsngewdiaw ïa la ki para nongtrei ban duh ka tulop wat lada ka karkhana ka la shah khang khyrdep. Ka union ka dawa na ka sorkar jylla ka dei ban siew dep ïa ka tulop ne ban ai da kano kano ka jingïarap ïa ki nongtrei ban im, lane na ka bynta ki nongtrei kiba dang eh dang khlaiñ pat dei ban pynrung kam hangno hangno ka tnat sorkar. Ngi kren ïa ki bor man wat la ka kane ka jingïakhih jong ka union ka long ba point kaba nyngkong eh ka long ba ngi ki nongtrei ngin ym duh ïa ka tulop. Kata ka dei ka tulop ngin ym duh namar ngi don ka jingkitkhlieh kum ki nongtrei iwei pa iwei, la ka long ïa ka bynta ïa ka cement ne la ka bynta ïa ka ïing ka sem. Namar ngi don ïa ka jingkitkhlieh mo na ka bynta ki longïing jong ki nongtrei. Te kaba ar ruh ngi la kren ïa ka mar ruh ka dei bad ka plan. Namar ngi la buh ruh naduh ka sngi ba ngi shim ïa ka kam. Buh ïa kine ki mar kam. Na kumno kumno ka mar kam. Te kata ngin ym da kwah ban kren kham bun hangne. Namar ki dang don pat kiwei ki pat ki bor kiba dei ban kren ïa kane ka mat. Te kaba lai pat de ruh ngi la buh ruh hangne ka lyngba ka jingsaiñdur lyngba ka Rai Kut kaba ngi kum ki nongtrei, la ka long ki nongtrei kiba thymmai ne la ki long ki nongtrei kiba rim ruh, ngi la submit ïa ka shithi sha ka sorkar ha ka pisa shisien ha ka bnai jong u June. Te nangta 2023 ha kaba ïadei bad kane ka VRS lane ka Golden Handshake. Te ka mut ïa kane ruh ka dei ka rai kaba ngi la shim ba lada kumno kumno ki nongtrei kiba rim ne kiba thymmai ruh kin ïoh ïa ka hok, kin ïoh ban im mo ïa ka jingim ka jong ki ruh, namar ba ka juh ka por ruh ngi la buh ba lehse lada kine ki point ki mut ka Golden Handshake lane ka VRS kim lah ban pyntreikam ruh, lehse ki nongtrei kiba dang thymmai ki lah ban rah noh sha kiwei pat ki department mo, kiba kum ka sorkar ka lah ban ai ïa ki ba kin ïoh ban continue ha ka kam ka jong ki. Kata ka dei kum ki nongïalam bad Ngim lah ba ngin mutdur, ngin shim ïa ka rai. Kum kita ruh ngin ym lah, hynrei ka dei kaei ka hok ka jong ngi ka long ba ngin hap ban biang kum ki nongtrei, ngin hap ban pyrkhat ïa ka lawei. Bad nga ju ong ba ngi dei ki asset, bad katba ka por ka tyllun ïa ngi dei ban pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ngi, namar kum ki briew kaba nang mih ki por, ki snem, ki bnai, ngi nang donkam ïa ki donkam ha la ïing ha sem ne ki kam ki jam ba ngin pyrkhat thymmai. Kita ki dei kiei kiei kum ki briew kiba don jingkitkhlieh mo ïa ka dong ka thaiñ. Hynrei ba phin kylli ïa kiei kiba ngi ngim lah ban kot bor ban mutdur, ngin ym lah ba ngin jam than shata namar kam dei ha ka level ka jong ngi. Namar kita ki dei ki level kiba long trai kiba. Secretary President ki la kren mo halor ki khubor ba mih ha kine ki sngi. Hooid, ngi sngewburom mo, kano kano ne ka don hi la ka jong ka jingkitkhlieh mo. Tang ngi tip ba kane ka dei ka public undertaking. Ki sngewsynei ïa ki nongtrei lehse ba ngi mad ngi jingeh. Hynrei ba kumba long mynta kum ki secretary la ong, kum ka union hi ngi dang lah ba ngin bah khlieh ba ngin nang ïaid shakhmat ïa ki jingeh ba ngi nongtrei. Ngim kwah ban leit da kino kino ki lynti ïaid, hynrei kaei kaba ngi kwah ka long tang ba ngin nang ïatur hi, ba ngin nang ïakit hi ïa kane ka jingkit kaba kum ngi ki nongïalam jong ki nongtrei hi ngi la buh ïa ka thong shakhmat. Kumba phi la lap ki snem kiba la dep ruh ngi ïatyllun hi, ngi ïaleh hi kino kino ki program jong ngi lada ka dei jingeh jong ki nongtrei. Te wat ïa mynta ruh ngi dang don hi kata ka jingkitkhlieh ba ngi dang kwah hi ruh ba ngin nang trei na ka bynta kaba bha tam jong ngi ki nongtrei, bad ngin dang shaniah hi ruh mo ha ki bor kiba halor ba kin leh ei ei na ka bynta kane ka program jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka ïoh ka kot jong ngi ki nongtrei. Kata kata hi. Kata hi phi kumno? Arnold. Arnold Thabah. Arnold Thabah. Phi pat? Skhem, Skhem Lyngdoh. Rangbah, phi rai ïa u ha kane ka jingïalang ba phi long mynne. Hadien ba sorkar ngi ïa ba ka jingkren jong Conrad K Sangma u long ba dei ban khang khyrdep noh ïa kane ka karkhana Mawmluh. Te kaei kaba phi shem hato phi ïoh ne em kita ki jingïoh ne ki ba dei ban ïoh ka hok jong phi kum ki nongtrei? Ne ka don ka general meeting ïa kaba ngi la dep pynbeit naduh mynshem bnai. Kane ka dei general meeting kaba ngi shu ju ai ïa ka annual report jong ka union mo, ka samoi treikam jong ngi. Te ngi khot ïa kane bad ki para nongtrei ban ïa phylliew jingmut, ban ïa wad lad lynti, ban shna ïa kita ki road map lynti ïaid ki jong ngi nangne shakhmat. Kumba ngi la ïohi ki jingkren ki social media, kumto bapher bapher ba sa leh kumta, sa leh kumta. Te ngi la ïa phylliew jingmut bad kawei kaba nga shu kwah kren kyllum hangne ka long kum ki para nongtrei ngi pat ym ïa shim rai kyrkieh, kaei kaba ngi mut ban rai ka long tang kawei ka long ba nangne shakhmat ngin shim shi sienjam ha kawei ka por, ka mut one step at a time. Ngin shim kawei ka sienjam, ngin leit, la don kata ka jingkhot ne, la don kano kano ka jingaïu, ngin sa wan biang sha ki paidbah ba ngin ïa phylliew jingmut. Tang kata hi ka jingrai jong ngi mynne ba ngin ïa shim. Kiwei ruh ki don. Ki da lade ka long ban khang khyrdep noh, ba la kheiñ noh ban la long ki shna ïap. Bad ïa phi ki nongtrei la kheiñ ba la tep im noh. Phi sa kumno halor kane? Kane ka bynta na ka liang ka jong ngi ngi ïohi hi na ka liang ka sorkar bad ngi ruh ngi ju ïohi ka jingshai na ka liang ki bor kiba halor hi. Ba ngi kane hi ngim pat don kano kano ka final settlement. Bad ngi ki nongtrei ha kiba dei ka issue jong ki nongtrei. Ka long hi la ka long ban khang khyrdep, ne la ka long ban pynïaid biang, ne la ka long ban leh noh da kiwei kiwei pat da ki plan ban generate na ka bynta ka ai kam ai jam ïa kane ka bynta kaba dei shane. Kane kam pat don kano kano settlement bad ngi ki nongtrei. Te phi sa kumno pat halor katu ka jingtyrwa katu kane se ki seng kiba dei ha ka jylla ka jong ngi la se kum ka HNLC ka ong ban ai tulop phi 25,000 la phi treh ban pynrung lang sha ka thup jong ki. Te nga tharai kum kane namar ba ka jaka ka dei ka public sector ruh. Lehse da ki bynta mo ka jingeh jong kane ka plan namar kum nga ong ïa phi, kane ka plan ka dei kaba la rim. Mo, ka la rim ka dei kaba la ai ka service na ki por mynshuwa mo, nga tharai phi la ïohi kiwei ruh ki bor baroh ki la kane kane bynta. Ngi kum ki nongtrei ngim lah ban ïa kane kane ka issue ha kiwei dei namar kane ka dei ka jingsngewsih ïa phi. Ngi hangne ngan ïathuh phi ngi don la ka jong ka nongtrei kam jong ka Mawmluh Cement Union. Bad ha kaba ïadei lei khamtam ka union jong ngi ka dei ka bha ka miat jong ki nongtrei internally. Kata ka dei internally. Namar ngi don la hapoh ka jurisdiction jong kane ka MCCL kaba ki long mynta. Te kaei kaba nga long ïa phi ba ngin kane ki pat da kiwei pat ki issue kiba mih shabar. Ïa kane na ka liang ka jong ngi hi nga sngew na ka liang ka jong nga shimet ruh nga sngew ban ong ïa kane ka bynta ruh ngam kwah ban kane. Halor katu ka na ka jong ka ïu ka labour code ka don ïa ngi, judiciary ka don. Bad teng teng ngan pynkynmaw biang ïa phi. Ju mih shabar. Ban kyrshan. Ju mih. Ïa, ka don ka jingmut ba ngin ïaid illegal. Ngan pynkynmaw biang ïa phi ba kum ka union ruh ym dei ba ngi shu shong kli kti. Namar ki paidbah ruh teng teng bun kiba la klet, ym dei dang shi snem mynshuwa snem shiteng. Ngi la leit biang shapoh ka ayu jong ka government ban dawa ïa kitu ki lai tylli hi ki mat jingdawa jong ngi ba dei ban pynïaid, ba dei ban pynbiang ïa ngi ki nongtrei. Bad katu kawei ruh ba ïa ki para nongtrei kiba la kham dei ka por kin shong noh, kin ïoh ka hok kin shong noh. Te ym dei ba ngim shu shong kli kti, ngi khih hi, phi nang ïa kynmaw. Bad nangne shakhmat ruh kumba ngi la kren hangne, ngin shim shisien jam ha kawei ka por. Ba la i donkam la shu thom da ka bor ïa ngi, ngin leit biang shakhmat. Namar ka dei ka hok ha ka riti synshar paidbah ïa ngi. Hynrei ym pat da don ka lynti ba ngin leit kaba long illegal ïa kata shimet nga ruh. Ngam shu nang ong mo, ngam shu ïa kane ba ngin ïa ka lynti kaba ym dei. Kam mut ba phim pat ong ei, phim pat lah ban pdiang ïa kiei kaba ki mih ha ki lad pathai khubor halor katu ka jingtyrwa ïa phi sha. Ngi leit long illegal. Ha. Te sa shisien biang nga ban biur ruh kane kawei kaba ngi kwah ban kren ruh. Ngi da kyrpad jur ruh ïa ki riew shimet. Lei ïa kino kino ki seng namar kumba ngi la ïakren hi ba kano kano ka issue kaba dei hi jong ki nongtrei ka la duh mynta hi. ngi dang ïa kren, ngi dang ïa discuss hi bad ha ka kyrteng jong ka union. La ka long ka kam kaba wan na shabar ne la ka long ka kam kaba ngi mih na ïing ruh, ka dei kaba ngi dei saiñdur bad kaba ngi dei settle lyngba ka union. Te kaba dei biang sa shisien nga shu kwah ban ban biang mo. Ïoh lehse lada ki don kino kino ki cement kino kino ki nong pressure ïa ngi ki nongtrei kiba don mynta, namar ngi la ïohi ba ngi kum kane ka por, kane ka jingjia mo, ka jingeh jong kane mynta haba ngi kit ïa kane ka kam ruh ngan ïohi phi, ka dei ka jingeh kaba la don hi naduh ki por kiba mynshuwa kaba la ïohi. Lada phi leit tang hapoh ki channel kiba la don naduh ki snem kiba la leit noh, ki snem 2012, 13 ter ter kumto ruh ngan ïohi phi, ka la bun ka jingkhih. Hynrei ngan ïohi phi ka jingkhih, la don ka por ba ngi ïoh kynnoh tang 2000, la don ki por ki snem kiba la leit noh slem ba. Hynrei da ka jingtreilang da kane ka jingsngewthuh jingmut lang ki jong ngi kum ka ïing, ha kyrteng jong ka union phi da ka jingmut jingmut ki baroh ngi wan lyngba hi kane ka session ban ïa kren la ka long hano kane ka jylliew, la ka long mynta namar ka dei ka bha ka miat hi ki jong ngi baroh. Te kumba la pynshai da i General Secretary mynta, teng teng haduh ki mih, lehse kin mih ïa ka jingmo, teng teng kiba ha la ka jong ki don kiba im directly, ki don kiba indirectly, te kumta ter ter mo. Te ïa kata lehse kumba ong ïa phi ngi kyrpad tang kawei ka long ba kin ym pressure ïa ngi, namar teng teng ki don phi kiba kren ïa ngi, kiba kynthah ba ka union kam khih lane kam trei kam kren. Te phi kwah da ki mat ki jura i ba ngi kwah ban khih lane ban pyni ba ngi trei. Namar ngi don la ki jong ki internal work jong ngi ba ngi hap ban pyndep, ngi leh ki assignment ki kiei. Haduh mynta ngi dang long stable ngan ïathuh phi bad ngi buh ruh kano phi ba lada kino kino ki kam lehse ki dang mih kino kino ki soh kano ki jingeh, ngi dang kular ban ïatrei. Ka dei jingïatrei ka jong ngi ha ka kyrteng jong ngi ka dei hi lyngba ka understanding jong ka ïing baroh kawei, lyngba ki nongtrei iwei pa iwei. Kata ka dei kaba ngi kwah pynshai ni. Te na ka liang